Ubah proses di Saukumi MLA jong Kamaulan constituency ula Kyntu yak sarkar bahkan pet bat Peit Lem yak kibriu ki baju syong di jing di Hamadan khamtam hayodo haba yakren bat RiKhasi channel ubah Saukumi ulong bak jing berngem kinong di jing di Hamadan ban mi bet ban syong di jing di ladak sarkar kamsha kalong ba song khia shibun ulong bakini kinong di kidai hi kibriu ki baduk ki badon kam banyo yakalat ban kamai jokpo kumta Kyntu yu menteri rangba ya menteri rangba benrap ban Peit Lem ya kiru Tek barok higi barong di Madan ki di brio ki ba dok ki ba suk ki ba jenjar ki ba sitom ki ba kedua bilang kedua kata-kata. Di kumno mikmat ba sengokia bahan nam tek beduk besuk. Nama ngadik brio ngaji ong kalong ngado mikmat bawan na rieng ka beduk na beduk tam. Dengan sutu bang asuk kata ha ha jing ur ka jing nam kalong jong kiniki. Jong kiniki brio jongi kalong khamtam e kiniki nong di Madan. Tiga lapoi ke por menta ban nakaliang jong kiniki nong di Madan khamtam babun di kalong kami nakaliang juki kilang rai kalong ban nakaliang sedaba nakaliang sarkar kampli kalong ban kampli de kamsya kalong yai baki ki bakin de jidi kalong pande jindi sai sin lag menta ka yo le menta shlong bat ki gi benta nakaliang juki kan mi pai ba to shwa bagan de bagan ja ka jingkar pa junga kalong shi benesta Aru deputy chief minister ki belong khmat du nakamata ban penya sarkar subha ban Peit Lem nakamata kini kinong di Madan namar ba ngi sotu ban nakaliang jongki ki lapai ha subscription ka ba atam aka benda ka beningkong nakaliang jongki sin Peit soting kalong ban di jing di kalong ban di dia wa po surok lani haki jaka ne ba Peit pade ya ka jing duk ya ka jing kedu ka jing hiran ha yeng asem kimban si kalong ya kaban nakling juki kalong ya kaban mi syakapan ati bisangai ba mal pon gimana pa mulai ru kidai gimong di Badan man ka singi si kendo inga jomba kawi kalong hayeng sam ngimdon syo kabam di bapiang ki trying kila nakapor sport diwan ban baye nakaliang MSL du habsi ba lapsi ka belai kat sopai kilong kecingnya de den tu ka daw ka plong nga kalong bangan simkhai kani dengan sengau kalong ban nakaliang sobar nakaliang sokaban Peit khamha khamtam e kalong nakabanta jong kini Nongshong Madan kang ban nakaliang joki kenyo kalong basai sin kalong kenyo sedang ya ka kam ya ka jam ihab masuk thu ka sarkar kum bolom mata ka borok ki kam ke jam kalong labun bakhang di to kamur ke apa dei ba ki bai bak bolom mata hi Peit thik ka bam ka di ada nakaliang ka jongki ki yo ka ban yo kalong ya ka ban ya bentua kalong ya ki tiar kita rujuki haki yogi hat lada ki yo nakaliang san pon ka chispa tingka aspa tingka san spa ya skam kadu kin sngau hun abak balai baki yo kalong nakaliang juki de matrestam ketika jingger pan nakaliang jongai ke sarkar pat kum juro nakaliang jingi pai ba kalong ni don kam hi kalong ya kaban yarap lem miki hak kan ukur kom ban pentikna baki nong di Madan jongi nong dia sudak jongi ken yo ban de biang katang baki yo kalong ya kaban kersian ya komiti baki yang sam Kalau wei ba mo ni ma to pe ta ta ki pa ga ni ya ko yo du to ka sa ka ta ni ni pa ba mo bol gitu ka ang kami ya ba so ki pa kasi jing ka ba ni do ha ba ba ko ba ni do ta sa ka pa do ni ko le jo ki pi ka i ni so pi ka wei kan kum ba kalong mata dato ka ba ka bade kalong bat ka basado lani ka bahasa Dokha, lani ka long bahasa Jhur, lani ka bahasa Kwai, ka bon ka long kini kempat pria. Pi hak jing berkat ka sarkar ka i ka long bagi kumma ka long mata kini ki mar. Ka i begini ki mar ka long kila ibit ibiang hak snong ki thau hi bro ka we. Dangi pet ka long mata ki nong di dok masin dos nyang dos yar ka long di dok ha ka long lajan malang snong. Di ka sarkar ba ka pet ka long i kong ngalap ong penon kami ki bikin tong temporary iya mata sipor ka sarkar ka ong to kanang memlakum nukum menta menti social distancing ka sarkar ka ong to yeba menta i ka silong syakum to lagade benong dedo lam de jhur la de wibe i ba ka biang sipor ten de ka sarkar ong adon pa ka jibakat ha ka por ha ka yang ba biang ka sarkar ka don jibakat ba kumba ka julom bor ka hi ka yo ka ba yo ngiyo paro ki mari mata dengan skam sarkar kalau dulu pak jintmu dengan skam nakaliang jungi ke don kam hi kalau ban corporate away kalong ba ka sarkar ka Peit am ta ka jingkot jingkhia jungi mlein na ka banta kalong
anda ka bata bang sarkar ka long persya inu nuru